ngakwa ba Ustromwell un pensyai bakat nungut takran tinge kau kan thai Ustromwell modo hagaba kala takran laki-laka kala ther thar dagi ketin ki balai puja ci Ustromwell modo namar bu Ustromwell modo ula post kane ka post hakiran san social media hagaba kane ka post ngu kala viral bha hagaba ula ong ki babun ki kan thai bakar san pra ngasiam ki digi kan thai belok kim degi kan thai cha i haulok kini ki kan thai belok kidai ki bajendong bha ka jing mujing perkhat ki kwa be tang ki kam sobha badai na kane ka daw ka wipiru ka sothu ya kata ka jing pen sobha tang ban mi vot naki kam don jing mutcha ban ai ka jikri yaki sangap ya kane ka jing ther jong ini kong hadu bakut khnang ma phin sai bha kumno ini kong ila ther laki-laka ila kawang lagi ketin ki balai phojaj persai Ustromwell modo ngakwa ba Ustromwell un pensyai bakat nungut na kita ki balik kata ke meeting ki badai ka tanga jongo ka ba ula elaj san sieng le si unwan ba ar mo u no Solomon rongam la batim te kum uni ujat briu u bakha khala jaj khala sneng ka kami jongo uba babam daga mde babam daga jaru ngam ngai te bo udon khon gum tu briu ru deleng ki ngani khobor ngakwa bakan her show tu Ustromwell namar udai ubri ubalengki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jing im jongme ka kur ka jaj jongme ya ka ba men snau tho ya ka ba men snau tho ngatharai bakum uni Ustromwell udai bet ubriu ubakusbi uba daka tengah sudah jong hang ni apa me klaya udai uba number 1 tam palat mu benyo Solomon bro hakni ko por long ngami hakni ko video ma te kubles bun te hakni ko por ngami na ka banta uwe u khaw ma uwe u khaw ba mi apo FB utaw di u khaw ba siap utaw di Ustromwell Ustromwell ni Ustromwell ne ngam kan ma bahara ka jajong hakaba uyeng ban kan tho ye ki kin thai ki khna tang ba ki de kin thai ki ba hapo yu uyang dakania mat kentho ban keno yaki hakata karukom dem ngakwa ba Ustromwell un pensyai bakat nungut na kita ki balik kata ke meeting ki badai ka tanga jongo ka ba ula elaj san sieng le si unwan ba ar mo u no Solomon rongam la batim te kum uni ujat briu u bakha khala jaj khala sneng ka kami jongo uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kentho ya ki pat lang ke pesan ki kenthai ki khna khlung ma ubanut ban lek kren telada mde ka tanga jong lada barok ki balik meeting ki kenthai lada kimde ki tanga jong utayano un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tanga ya ka jing ka sem jong umi ha media namar ba usmobit smobiang na yeng na sem jong niki khon ki kti jong ngam ngai te bo udan khon gum tu briu ru deleng ki ngani khobor ngakwa bakan her show tu Ustromwell namar udai ubri ubalengki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jing im jongme ka kur ka jaj jongme ya ka ba men snau tho ya ka ba men snau tho lada ka kanthai baro ka phet lokum ni yo anda ka kur le jongme ka ulok jong ka thom sunat rowiang khli jong ka unyat snan unle snan kum bale ma me khnang ba ka perthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu kadame orang ba men wan kren khna khlung hapo ki social media lada dai ubriu ubas ngothu kadda orang ba briu umle ran ban kren gum kitu kitin yo pia sngotanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umde ro ba khada banai ka kmi jong umde ro ba khada badai Henry let's see hapo mobile pila bani i ya ka dur jong ba udai ushen rang ba udai rong ba let's see pila hi yo i seperti ti ba udai hijraru kum unu jaj briu badan ya ka jabing siar ta kan kwa ba kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo lelai kan khambha mar khmat yang bangan keren yo ka khambha mar khmat bangan keren yo namar bangan ong uru rong ba rong ile ran briu pi kum ha kan ni gejela ban mi kumutu jaj rong ba ubakhala jaj ubakhala jinglong ubam isen ai yaki khon kikti yaki kur gi jajang hang ne gin bangi su tho ba unu ubriu umla abat ong ba ma un sngau bakadon kata ka chi jaj ban riu shi yeng chi sama
Hari uni pada ulami isnan dok kelajat long ubom kab yang banai ka kebe jong sikat ni udon ka jing sikat ni udon ka jabing sikat ni kat isbok kau udon ka jabing beriu lada yo arat damdan tang pli ka social media ba unthan ya la ka jong ka jing be da pa social media ru ngan tharai unjin da layak no aku mujoy tu jaj beriu ngatharai ba kum uni ustrom velem udai bet ubriu uba kusbi uba da katanga sudah jong hang ni apa me klaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo Solomon bro lada umbataya katanga umbataya ka kur kijat kiwe hatu udon hak sa utip saya ka daw jong ki watu batai start serombel namar ngi klem panjar na me unu kan thairu ka klem panjar tak ada uswa men mi men keren media ni men keren ni ro dakan mau bah wat cumi kumu tahu orang bak media mi memi media kum tahu hijrah bapok nagi bat pok tambaro thut memneran kum kitu ki post ro bana dai manga ku mame ha caka bang abi dong bang tre tang sna fb ru la kashen ram ko cai ayo kum ka tu ka ba imat ya ladir watang ban phong patlu no trai unju phong trai namar ba ulang ubri ubabet kini ong kum no pai ba hari banda ong tanpat ban thau ya ga jingduna jong uro haba udai ubabet kum no pat akstar jabing nai pamleran pit ha jabo karu jabo snobit na yang kami menta tadang hiru phong judi la syai de otang sipar plastik lumong sabtu wat ukuran ak batai start le namar mendel bab saja meme kinthe baro ni man korbar mai isno pro bale mem kerani kita ki basyur dia me bale mem kerani kita ki basyur bale mi man kan don daw yu ki kinthe ngaru ngale jaka tu ka meeting ngam syal men kan thong no hok aru po caj ka dur kum kan long sneng bam le an beriu ai tang ban keren karem klemdan ka buram ka akor klemdan ka rupa caj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang ta ya kata ka beriu klem akor katar pha om hana ba phade urang ba phamleran dah start knari balik kelas 4 banyo buru bulan oli yo sukun nat baro udah kaj marat ada pensutenan te balik pensus ngap halade balik man thok iki we antap how tu kti jong me da don ha jong kadi asnan ngade hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma begini gibri ki bala ka dokti nang kong swa em hok ngam juma piano ro pila ka dokti nang kong swa ngan suk ban pen khanyi tu ti do jong ki ban ya kawang le markmat bangam ju sali re banong marketin le bangam ju thaj sendan ni haba mi apa social media mi sele akor burom haba klem tip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi chat jong mai ki babhai mat kim yo ir bandai kum ngal akat tem nya sa khut hapan khanangan set kau ko chat phut kan cak burom nya ga yang gasen ne kur ka chat kum ma me usning klau me wan mi sepo tendo makan danang lele ba memi siapa thai kum mukha nami isa pathai ku mukla tang bahayeng jong mem tip melong ayu ya medai penbantang tu hijrah up ndai lat netik seno karo ko chat harau jabo